Kesorkar jela ka dibentung kambiang mardor ya laingot ki officer ka Meghalaya Lokayukta ong ka Voice of the People's Party lingba u General Secretary jongka uba AJ Singkon haka khanre tri kulalengkot arja arpusau haka jingtho bala pha chaw menteri rangba ka jela u konrad ki sangma ka parti ka panpaw ka jing sokhia halor ka jing tuklar jong sarkar jela bat ki kam ka Meghalaya Lokayukta banweng kam mardor ya kini ki officer klamda bot ya ki kendon an jong ka contract Shul laang bakaseng kan aipor arpusau kan tai ke sarkar bentung biang yakini ki officer lam kum ta kan shim ya kasin jam ban penlong da kajing ki pat ba persa e kan kajing le klam nong rim kumban supan kan mau ka Voice of the People's Party kala berngam ban mi pat ba sasurok halor kajing kan no don kti ke sarkar jela ka baya dei ba kajing sha weng kam kini ki officer ban nak liang kan National People's Party ka balam khamat ya ke sarkar jela ha ka pratarek jong kulalengkot arja arpusau kala mi ban pensai halor kani da ka baong bala weng kam kini ki officer kat kum ki kendon an habakren baru shulong mel ukur wak atia lingba ka phone u Dr. AJ Singkon ulaong bahaka por bathung kam ki kamdon kendon bat haba weng pat ka kendon ka don bat kani ka pen ihi ka jinglong arsap ka sarkar jella alor ba reinstate ki Lokayukta officials nei nado bos bang hi tong ki oba agaling ng sarkar kumno kamo bantung ki official ako sedang pat adian mentab kong babakla kabam smo dan songong rinken kata din nakata long bak ni kat kumta naka media report ni ba don ke ba kitiki of kitiki investigating official sipan pa ba don ke mat chalendet bat ka ba shulong kinsan kata kajing wengkam jong sarkar ki ke kabam itanat ken long kum ka office ka ba klaseng ya kaban pet ban kni ya kini kijing le bam hok kijing bam sap tementa kitu ki official da adian bala dat thong yaki bat se nda de da klas dan ban trei ka kam bade hiveng no te kapan do kijing shanya ken kaleng jong ki patba ya kijing le jong tapunan jong sarkar ke mangi da kada kijing smokhya kung ka party ka ba kwa ban ra ya ka bagi iya ka sensar kadar ka babait ka bakhud hakani ka jalla ka jami ka bangi i ka ne ka jing tuna ka jing de ko te habani phai shibitu ka ka kubor bami bakini ka sarkar ka laweng no ikito te ka pan khya ka jing mo chapal khat jami pan isno ba kalong ka bamdei ka jang sarkar ban shuweng kamiki pat kumtu kami sa kapo ka media ba kiong ba kini ki official ki ba song phat te kamdon ka rule ken te katahi ba kalong ko ni kidaw bang persa ya kajing weng kajong sarkar ya kini ki official haga basdang kumno ki litung da ki ong menta ba bakam dam ka bakam dam ka rule ba ka bakin thong ya bakum kita te balai pi thong do basdang ba lam dalayat kani ki de kelas dang ban trei kam ber menta phi ong phat the ka ba kilong persha se kapen kabo ye kijing ki dam smosha ki kijing dam I kum don se ke ke ba re ka ba ne ke ba don chalendet ken ba kin shim ne ka rai mo kum ka party ke ba ong ke ba don ka things ka jing anno ban wanda ya ka sinshar ka khada ka komtre kom ka ba bait ka ba khod te ba ni jing le jong sarkar ka long ke bam la ban priang ba small ki ba hi kin le ai la ke ba kum ki ni phi ba kin lang no la shule mon ken fi mon fi thum am phi pen ken ni ma phi hi ka na ba sdang man ta ban da kilas dang ban tre fi ong kim long